Gawai kekali Maruti Swift Desire kabadannya registration number ML Not Sun AB IWR Kendai Not kala kemding kensan haka step Phyrngap ke khalar terik uluber arajar arpusan hadong kadiang Nongmensong. Katkum ki khubor balayo alum laong bagani kekali kala Suba bakala Shah Thang haki Runar ki bala shim kabu namar la penyang yaka harut surok baro shimit. La antat baga jingjia Suba Shah Thang jongani kekali kabadan ru yaga jingtho Government of Meghalaya haka registration number plate kala aban long haka por lai lani la shiteng minstep namar ba ki pulit kilawan poi haka teka jaka kumba haka por saw baji AA. Kam hadin haka por kendai baji AA ki bor pulit kilalit manjurip biang yaga teka jaka ba Shah Suba Thang jong ka teka kali nakabenta ban pendep yaga jingtho kin ki babnia. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batai ka met. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dor jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.